Mynta ngan pyni ïa phi kane kawei ka poster ha kaba hangne ka don ka jingbatai bniah shaphang kane ka kiad, kane ka waiñ kaba rem dor bad kaba bang tam hangne ha Ri Khasi Jaiñtia jong ngi, kaba la shna lyngba u Sohlang, u Sohlang Jia. Te hangne kam da shai bha. Ngan sa pyni ïa phi da ka dur ïa kaba ngan sa shon. Wan share tad haduh ba kane ka video kan poi lyngba sha kito ki nongmihkhmat ki jong ngi, khnang ba ngin lah ban kren kham bha ïa kaei kaba ngi donkam ban kren bad ban pyni. Bang bun ka doh, bang bun ñiangphlang. Bang bun ka doh. Kumno kum, um leit bylla khop re, phi ka doh. Tang ba shisnem te ba long ïa ka ngat. Phi na shnong naduh na i? Jarain. Na Jarain. Poi wan tam khñiang phlang shane. Na kaei ka daw poi tam khñiang shane? Ba shnong Lachong. Don ra. Te ban ym pynslem, mynta ngan pyni noh ïa phi ha kano ka rukom ba ngin shet ïa une u ñiangphlang. Te mynta la dep shon tha, la dep phon thai hangne. Hap sa ban sdieh. Hangtai. Sdieh tum phniang, cha ut. Rynsun. Rynsun. Ha ka por ba king, hap ban king da u narsuh da u dieng lane da ka tdong siang. Nang ban lait na ka jingïasap, ka jingsngewjak jong une u khñiang por ba bang. Shu, shu li, shu li. Men tam lang hati. Ani. Bang ka doh. Ade, bang ka doh. Ta phi ïohi kine ki khynnah. Ki la ïoh une u ba ih, ki la ïoh bam. Une u khñiang. Ala ban bam. Te mynta ngi don hangne bad uwei na ki nongshong shnong ha kane ka shnong Mawrah Artma. Bad uba long ruh member shnong. Bad uba kit kum ka kam kum u assistant secretary. Te mynta ngin ïoh ban sngap khyndiat shaphang ka jingpynshai ha kaba ïadei bad kane ka rukom tam ñiangphlang. Kaei kaba une u samla rangbah u don ban pynsngew sha phi. Khamtam ha kaba ïadei bad kine ki kyndon shnong kumba la ju don ha kane ka shnong jong ngi. To, kaba nyngkong eh sngewbha ban ai khublei ïa phi ba la ai kane ka bynta ban ïa pynsngew mo. Te kaba ïadei bad une u jait khñiang ba ngi ong u ñiangphlang ba don hangne hapoh shnong jong ngi. Te lada ngi ïa kren ïa ki kyndon kiba don ha ka dorbar shnong jong ka shnong Mawrah Rangtma ai. Te nga ngeit ba ki la don naduh mynshuwa. Te ma ngi kum ki longdien ka shu long noh ba ngi ïa bat ïa kata, ngi ïa bud ïa kata. Te ha ka jingpeit ka jong ngi kum ki longdien kiba mynta, ngi i ba ka long shisha kata ka jingbuh kyndon kaba biang. Namar ba da ka jingbuh kyndon ka jong ki, ngi ïohi ba ngi ïoh bynta lang kum ki nongshong shnong hi baroh ban shim bynta lang ha kajuh ka por. Te kawei ka bynta ruh nga sngew kum ban kyrpad bad kum ban ai jingmut ruh na ka bynta kine ki marjan shnong, ki marjan thaw, ki dorbar shnong, ki dorbar raid, kiba ïa don ïa une u khñiang phlang ba ngi ong ha ki shnong jong ki, ba lada long kaba lah ban ïa phylliew jingmut ha la ki jong ki jong ki shnong, ha la ki jong ki jong ki dong, ban ïa buh ïa ka sngi ïa ka ïa kumba ma ngi ruh ngi buh. Namar ba khnang ba Kine ïa shim bynta lang ha kajuh ka por. Te ynda long lei kaba lah te sngew ban ong hi ba sngew ban ïabuh kajuh ka sngi ka ïa kumba ma ngi shane ruh ngi ïabuh. Khnang ba kan ym don than te ka jingïamih paidbah ha kawei kawei ki shnong. Namar haba u don ha ka jaka la jong ngin ïoh ban ïashim bynta shuwa ha la i jong i jong jaka. Da ka jingbuh jong ki long shuwa ïa kane ka sngi. Ha ka jingpeit jong ngi kum ki nongshong shnong ruh ngi i ba ka long kaba don jingmut shisha. Namar kawei ka bynta kaba nyngkong eh long kaba wanrah ïa ka jingmyntoi hi, long ban pynneh pynsah artat ïa ka jingdon jong une u khñiang ha ka shnong ka thaw jong ngi. Namar ba kum ha kane ka sngi kaba ïabuh ma ngi, long ba la don teng ki khñiang kiba la sep shapoh khyndew, kiba la kylla ñianglong, kiba lah ban long pat de kum ki thap balieh kiban ym pynduh symbai pat de ïa une u jait khñiang. Te kane kawei ka bynta ruh long kaba don jingmut shisha da kaban ïabuh por kumne. Kawei long ka pyni ïa ka jingdon jong ki briew, kata ka jingkitkhlieh na bynta ki jingthaw kiba don ha ka mariang. Namar haba pyndonkam bad haba bam ïa kiei kiei kiba don ha ka mariang, hap ban ïa bam da nang, hap ban ïa bam da tip, khnang ba ban ym duh jait. Ki shim dong eh tang ïa une u khñiang, hynrei kiba bun bah ki jingthaw jong ka mariang kiba lah ban ïa bam, kiba lah ban ïa pyndonkam mo, long hap ïaleh hi ban ha kata ka rukom ba ban ym duh jait ki na ka mariang. Tang da kine ki jingai jingmut bad ki jingpynsngew na ka liang jong nga shim don ei ei nga, te tang kumta hi, khublei shibun. Kumne ngi la poi tad sha kaba kut ïa kaba nga ngan pyni ïa kane ka video lane ka project ha kaba ïadei bad ka jingtam ñiangphlang. Lehse don na pdeng jong phi kiba lah ban kynnoh kumba ngi ju i na ka por sha ka por mo. Phi ong ba ki YouTubers lane kita ki nongleh YouTube hapoh Ri Khasi jong ngi ki dei ki briew kiba khlem kam khlem jam. Ki shu leh tang kumno ban ïoh kamai la jong. Hynrei da kaba shai nga kwah ban kren ïa phi. Kane kaba nga leh nga mynta ka dei ba nga kwah ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur kiba la shu don naduh ki longshuwa manshuwa. Kumno ban pynneh ïa ki ka donkam bha. Namar kata hangne ngan pyni. Ym dei ba nga shu wad kamai napoh YouTube. Ngan ïoh pisa. Shu pynlait kulmar kiei kiei, kam ïoh pisa, hynrei kam dei. Katno na ka liang jong nga lei nga la trei shitom katba lah ban pyni ïa phi ïa kiei kita kiba kongsan ha ka jingim jong ngi ba ngin pynneh pynsah ïa ka rukom long tynrai jong ngi. Hynrei na ka liang jong nga lei lei, i hangne sniang, nga pyndonkam ban ri sniang. Ym dei ba kham kam kham jam. Katno nga bun kam na ka bynta ban pynheh ïa kane ka sniang. Te kane ka la dei kawei na pdeng ki kam kiba ngi lah ban trei. La dei lashai puk puk jingïoh 5000 shiteng uwei. Te ban shu kynnoh ba ngi dei ki briew khlem kam khlem jam kam ïahap. Hynrei na ka liang jong nga, ba lah nga kwah ban ïaleh ban bteng ïa kane ka jingpyni jong nga ha kaba ïadei bad YouTube. Namar ba hangne ngi lah ban pyni ba ïa kiei kiei ki jingjia, jingjia ka dei ka Ri Khasi jong ngi. Peit u sniang ba heh. 5000 shiteng uwei. Hangne ka don 10 tylli. Peit ki nang kmie, nang kmie ruh ba heh bha. Te lada ki khun kin khong kmie lane kin khong kpa ruh ki heh beit kumjuh hi. Namar une u kpa ruh dei u symbai uba heh. Te hangne nga kwah ban jur khamtam haba ïadei bad ka riti dustur ka jong ngi. Te hangne ka por nga sngew ban pynkynmaw khyndiat khamtam ha kaba ïadei bad ki nongmihkhmat ki jong ngi, kum i Bah Titus Tarwel Chyne, ba long kum u MDC ba don burom jong kane ka constituency ka jong ngi na Sohra. Bad kumjuh ruh ïa i Bah Kevin Michael Mylliemngap, iba long kum u nongmihkhmat lane u MLA na ka constituency ka jong ngi. Namar kumba ngi tip, Ka riti dustur jong ngi. Katba nang ïaid ki por kam dei ban neh. Tang kum kata ka rukom ba ngin pynneh. Hynrei ka donkam. Katkum ka juk jong ngi mynta ngi donkam ban da thaw ki lad ki lynti kumno ba ngin lah ban kamai pisa. Namar kumba phi ïohi ha kaba dei bad ka rukom tam ñiangphlang. Kiba kham bun hi na pdeng ki nongtam ïa u khñiangphlang ki dei beit ki riew kynthei. Ki mynri khonswet ki khayap saw bad ki nongri khonrei. Na kata ka daw ki sien ki snem ma ki ki lah ban ïa kam na kane ka jingtam ñiangphlang. Te ngi kyrmen skhem ba kane kan long ka lad ïoh kam ïoh jam na ka bynta ki kynthei ki khynnah bad ki khun samla jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te ha kane ka por nga kwah ban pynkynmaw khyndiat khamtam ha kaba ïadei bad ki nongmihkhmat kum i Bah Titos, Bah Kevin. Pynkynmaw ha ki por mynshuwa, ha shuwa jong ka election phi la ju wan sha shnong jong ngi ban ong ba dei tang ma nga bad dei tang ka seng ka jong nga kaba lah ban pynneh ïa ka riti dustur ka jong ngi. Te mynta dei ka la jong nga ruh nga ai mynsiem na ka bynta jong phi ba phin lah shisha ban pynneh ïa ka riti dustur bad ka jinglong jingman jong kane ka shnong jong ngi ha kaba ngi lah ban nang kyntiew katba nang ïaid ki por ki sngi. Te nga kyrpad ïa ki paralok ki parajor ba peit ïa kane ka video ba phin sngewbha ban share tad haduh ba kane ka video kan poi lyngba sha kito ki nongmihkhmat ki jong ngi khnang ba ngin lah ban kren kham bha ïa kaei kaba ngi donkam ban kren bad ban pyni. Namar kumba phi la ïohi bad kumba nga la batai shakhmat ba kane ka rukom tam ñiangphlang jong ngi ka dei kawei na pdeng ki riti dustur bad ki tynrai kiba ki nongshong shnong ki ju leh bad ym dei tang hangne ha Mawrah hynrei mynta katba nang slem katba nang ïaid ki sngi ki por ngi la ïohi ba kylleng ki shnong ki la bun briew ba tip kumno ban pyndonkam ïa u ñiangphlang bad kumno ban te ïa mynta na ka liang ka jong nga nga shu kwah ban pynkynmaw khamtam ha kaba ïadei bad ka Cherry Blossom kaba na ka liang ka sorkar ka la ju lut phut na ka por sha ka por man u snem ban pynlong ïa kane ka Cherry Blossom Festival. Na ka liang ka jong nga nga sngew ban ong ba kane baroh ha kaba ïadei bad ka Cherry Blossom Festival ka shu long tang ka jingpynlut phut bad ka jingpyndonkam bakla ïa ka pisa paidbah. Namar ha kaba kut kaei kaba kane ka Cherry Blossom ka lah ban kyntiew. Namar katkum ka jingthmu jong kane ka Cherry Blossom Festival ka long ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. Khamtam ha kaba ïadei bad ka tourist. Ani kita ki jaka jngohkai kiba don ha kylleng sawdong jong kane ka Ri Khasi, Jaiñtia bad Garo jong ngi. Te hynrei nga sngew lyngngoh namar ba hangno ka don kata ka jaka jngohkai ba itynnad. Kham bun sien hi ngin shem ba ki tourist na kylleng sawdong jong kane ka pyrthei ki ju wan khamtam sha ki thaiñ Sohra ha kaba ki jaka jngohkai kiba itynnad ki don shibun. Bad kham bun sien ruh ki ju wan kyrpang na ka bynta ban wan peit ban wan jngoh ïa ka riti dustur, ka rukom im ka rukom long jong kane ka tynrai Khasi kaba ngi ngi im sha kine ki thaiñ. Bad ym dei tang shane hynrei sha kylleng ka Ri Khasi hi baroh kawei. Te hynrei ngi ïohi ba ha kane ka tamasa na ka liang ka sorkar ka pyni ba ka ïaleh ban kyntiew pynban ïa kum une u dieng u bym juh jait juh khong ban don ha kane ka ri Khasi jong ngi ha ki por kiba mynshuwa. Te ha ka jingshisha na ka liang ka sorkar ka la dei ban pynkylla noh ban pynlong ïa kane ka festival da kawei pat ka festival kaba ngi lah ban pyni ïa ka jinglong tynrai ka jong ngi. Kum kane ka rukom tam ñiangphlang, ka rukom bam sohphe bad kiba bun kiwei pat ki riti dustur kiba don ha kane ka ri Khasi jong ngi. Namar kumba phi la ïohi, khamtam haba ïadei bad kane ka jingtam ñiangphlang hangne ha shnong jong ngi, kiba bun ki briew na kylleng sawdong ki wan ban tam ïa une u khñiang, khamtam na ki thaiñ khatar shnong bad wat na shnong Mawkynrew, kumjuh ruh na Swer, na kylleng kylleng ki shnong ki ju wan ban tam ïa une u khñiang. Ngi lah ban ong ba u khñiang uba don hangne ha shnong jong ngi, une u ñiangphlang, u don palat saw san ton. Namar kumba ngi ïohi ha katu ka 15 tarik ba nga leit peit sha Rangkylliaw bad sawdong ki jaka kiba ki briew ki leit ban tam ñiangphlang hangne shnong jong ngi, nga lap ba ki briew ki don da ki hajar ngut kiba leit ban tam khñiang. Wat la katta ruh ki dang ïa ïoh mar 1 kilo, 2 kilo. Ki don katto katne kiba shu ïoh shiteng kilo ruh. Te hynrei lada ïa nujor baroh khoit, khñiang u la long uba la jyllei bha. Te lada ngi lah ban pynlong da ka festival kumba pynlong ïa ka Cherry Blossom, nga ngeit ba une u khñiang un long u jingbam uba lah ban heh dor bha. Bad ha kata ka por ka jingïoh kam jong ki para Khasi jong ngi kan long kaba shyrkhei. Bad khamtam ha kine ki por ngi pyndonkam ban bam artat ïa u sohphlang bad kiwei kiwei pat ki jingbam tynrai kiba ngi lah ban ïoh na sha kine ki shnong, ki dong ki thaiñ ki jong ngi. Khublei shibun ha. Shu tang.